The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bercedian, blind view monitor. Bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam. Tak sao pun riulak. Just wow. Usamla quiz Sumer ar plaisnem kerta na Muktapur West Giant Hills District ublaja kadbau danglet jinglet da karel na Bengaluru Shahubali North Karnataka haka khatlai trik unai tung alja alpenrio kumba haka posh phobaje min miet balappat yu min haka hinyo trik unai lad alja alpenrio naka weka klaw hatip tu district ulawan poisuk shishilong haka steps photrik unai lad alja alpenrio ya usamla quiz Sumer la wanyalam de kinong yalam ka kur Sumer haka jingilam Reverend HCT Sumer President Kakur Sumer Pillun Khasi Jantia. Uba Yara Martin Marbanyang Commissioner of Police Belagavi District Kajila Karnataka ulapin tip bahashwa ba uniu samla unjar ngai uladan kajingya kaja hakarel kabau shang pada hadian katu ke nipor ulah hiar not na kate karel bat let pet re hakawai ka klaw ka badan hatip tu district laong balalap yu samla quiz the way briu bala aja ka sa yu ha kajingya kendo yu samla quiz state guest house na lor kinong yalam ka kur Sumer laidon lang ru daw Dr. DRL Nonglait ublai kren ban umentri rang ba ka jilla hakapor ki bahayeng ba ka kur ki lapin tip shphang ka jingja usamla quiz sudan hapeng ka jingmam khlain kamet bat shem tre ban kren AA halo ka jinglap jingshem ha ka jingja jong o I masun yo ya ka jingtip ngala phone ro seki bahayeng ban la yo ban kren ni para jong o quiz Sumer to kasni bat mar sentip ya kata ngala pentip yo chief minister bun tha eki police nang ye ban ya coordinate but police support Bangalore Karnataka but hari ju opor ngala ai jingmat yakini ki rang bakur bakin lom ya ka kanhon ban ya kendo yo chief minister nomor ba dan kam ya ka jingtip ke babnya sephangka jingtmu boniu samla quiz Sumer ulech chathi meno ulech kumno kaja ye kumta hadian bakini kila ye penlong ye kam meeting bakar ki jongki kile thu bakila kloi ban wan bane kendo ye chief minister te chief minister ula ai por ki ha ka phun yo tarek jong ne banai beradab ban wan ye kendo kumta ikmi para bat kini ki rang bakur sangot kumtu kilewan ban layo ya kaban ya don lang batki ban ya rap ban batailem sepanggakam khmat jong chief minister tu chief minister mador hi aku tu hi ka dia kendo ula ai ko order ban pha ya ka specialized police team ban le chiti jepo Karnataka hakaba wene ki police officer barangba ule alam bat kumjuro ka sarkar kala penbiang ya ke jinglet ke jiwan yung ki arngot ki rangba nakakur nakabantaban yo iki jing ya kendo isati siapa Bangalore kiladan situ katu nesni bat haba 4 labdien sino tu ki rangba kur kilayawan phaino swa dan rei nakaliang jongka Karnataka Police kila ya simke kene kam bat ka la penjur ya kecing ya ka search operation ya kecing wan hangjo ko gati menepra da je fresh thing bat mentala poi hanni tingidap da kecing kemen ke bakrau malayo biang yu brio ubalaja la sibnai udah udah usnam yang ke kur Sumer bat weni ki kon samla jong ka judgment revenue trap kini ki jingjia kha ye ki samla jongi nang ne nami gele abat ki wei pat ki samla hapo not is haba ki le chi ki wei pat ki jala jong kari India ki kendo gri chi e bat kini kedai ke wei na kimat bag sarkar jala kadai ban simkhia na kapor si kapor lada ke jaya no la kalong berit neu bakrao kecing embryo kalong ke bakodor komjo ina kata kadau aku wei kalian akan tu ki samla bakilet sebar jong jalal jong kedai banong ki fikir but ndai ban susania yano klem da don show karkam ya pentip
bat ki wei de ki balak ban budien ya ke jing le jing wan jong ki kim dei ban sip tieng pat ha ki le nama rapori India ngi dei ban long ki ba smotrai ban le tamba dei ban long pat ki ba pikir bat ha juga por tentu iki bor sarkar bah badan ki no ki jing chia wei balatep ya ke no ke jing chia ke basungsi kum kine sarkar ki kedai ban sim kya mandor bat nga ai ke jing yero yaki samla ki asu ki badan po Bangalore ki bala sim kya ne kam police department ro ki bala sim kya hoi Karnataka police bat Meghalaya police bat khamtam yu chief minister ubahadian boleh kendo yakini ki rang bakur ye kimi jong uni samla ku sumer ula simkia bat ula pen biang nadong hadong ye kajing dan kam jong kajing lai jingwan jong ki bro arsen hadu mentawa uni samla la poi kumye ye kentu uni samla ro ku sumer ban nam sngau do jingkermen mo di dai bandan ka jing soskam ka jing slur nang ni sekmat sedang piang jing im ko thma but ki bahaying yang pi dan senda yang pi mangirung dan senda yang pi dan kam kono no jing rapat ju tiang ma mentale la poi heri lejong ten ting shu yana ma dia dai ban sedang thmai nang ni dai bandong uba somari la dia im tibru tiblai but habalej bawan sino da pentip iki bahaying kenamba kanu pasnio tinjau terik menget nai jo jing tip sepang jing don jung uha kuai jaka ka nyau terik menget nang ta bade ha ka terik menstep ayo ya ka ban ya pun biang bat ka office jong chief minister bat chief minister ayo ban penbet bakini ki bahaying kin dai biang kumta nin sonde dai tang step dai kialet bat kidang pendep iki kam ki jam barok khat apa police station bat ki kingdon kam bat ki police men met dalam met ha kumta sawan khai men step down step bat ki boy trabaje anti har ko ga ti airport bar mata ki la poy hang long no ka emergency isi jong ek sajan sajan ratar oh kandai supporter ratar tenang ta kiami eta step Sunday ko si khandai tarik kiwan menta mano balap ningkong berkata kata apa piong bala kadeu bakade ka bakenca kadai ka sunong brio la kadai ka khlau kat kum ka jinga thu gitu ki balai ti ka long ba ula pet no ni ula mi na train ula pet kumar ula poi ro ha ka wei ka ying man met kum ba khat wei biji mo met ula rung kulmar ha ka ta ka ying ti ula pan jingrap na ta ka ying ta ka ying pat man met ta ka ting ta ka phone se ka shnong ta wan mi kita ki beri jong ka shnong umi pat u ting ni kata ki mi nang ta kun ti phat biang na ta ka ying ta ka yung point no sa klau ti no la point sa klau don beri mem penyarap fi dapat lada situ yo pat lalap to beri oh hadin stio ko bomot sa ba marwes po klau mo lembam semti oh lembam laisi yo bam pat laisi pat yo bam tio bam kum na namar pa syong gibru narusrok nang dapat ki ong ki bapin bam ne te ngao hoi ngatkan nang dapat ngamdon bisa te ki syong be bam ki syai be untuk jadi hadin kata ti lap wei beri u tu usa no berta namar kane kete ke jinjia mo ka ba jia na ka por ti menta kala jia hakakur jongi tingi la simkhia ti mat kala dei ba ka por hi ban kren ba hi kane tingi kum ka kur hakane ka last isi ke bangilong tingi la e kut how new November kan salong kane ka general meeting jong ka kur jongi ngin chit ya kinong kren hak chi di bakane ko bomot ni kwa kan ban aji kai ka kur ka bomot ha banya ji kai ka kur ka long ya baroi tingi la jit ka pang ki peruban ai jing kren ka pang halor kan
Tika ika message jong pi nang ni sakmat khanang bakum kini kin dumya ja su kanya kita jipin bi ai kam ajam. Kawai ni kuat benom. Hoi kedai kapor bagi samla ki wat kam. Ti kum bakajia yo mi kur jongi kalong habat wan kum kini kidai ban konsol lani ban wat jintip ni kirang ba. Une bele uja uklam wat jintip nangi kirang ba. Uklam a jintip nangi kirang ba. Pi dai kata imat ikini ki kon samla kini ki singkidai kata. Lagi nuk ino kiba ladadon ba terwa aika miki ba penbej ya ki kimdai ban bej kumto handrei hashwa ban ong ban le kidai ban wajib mo ka ba binia na ki riu rang ba na ki riu shampang kumta trai kata kan yarap kan ban lai ni ki ai pro ki jing sha penbej Kili kai ka daw bulit sa kai poi sa tai. Kat kum ka jing wat jongi ka kur ho nyala le ki kum ki bayeng jung haden dunia ki jintem ki tho ba don ba khot yu ban ai kam ka de kita don ba khot yu ban ai kam sti se bang ko Kum ko kamu yu. te ki kata ngam tip te namar pi ka ni ka kam kadang don hi ka jingwat nya jeng polis te tharai kata tempat ayo dang sa hanta marke tang baga dei kata badon ki brio ki baterwa ban ai kam yo Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya